Hadirin ka jingmi ka huri hura ha kami jang ka khat phra tarik gunai lur ar hajar ar phulai ha pedeng hi sama puli jang ka skul ba ne hu ki basa hostel ha ka number khat khandai na ka daw ka jing bam ya sngo thu jing mot ha pedeng jong ki ka bawan ra ru ka jing mit sa patu ka ni ngut hadirin ki nang yalam kan nehu su kilale ya kendo ya vice chancellor bane kran halor ka ni ka jingja ban penbiang bor pahara ha ki jaka sa khna makum kini ki jingja kinom jashu kilo ongru ba ai ba kani ka jingja kande ka jingja ka ba khaddu ba kerman ba kanum jashu nang ni jakman Ya training. Maka salah orang. Dan lah, kita mendapat jadi mana pelajari. Kan dapat apa itu? Jadi itu. Ka jingja men ka jamit kade ka isu ka baret haprang ki khna hostel hi te kalong kadon kadaw ka baret tang ngaru ngam dete bah te hadin kata nga lech hostel kumu vice president cham ni usu ban penjajai lane ban yakran kat bala ban pensutu iki te ngarung ngayo ban rung hostel ru mitrai lawan ra ru itabri long kadon ka misunderstanding haprang iwe prefer but iwe khna te kla sort of 8 map to khna te kalong no ba kajano kajingnya long ka long khluit na khndep te ka kajingnya kata da prangki khna hostla te kaja kajing sho jing dan te kaja kajing sho jing dan te wan ngaru ngade vice president chong ne su ngade khasi te kumbang yos ngongi ba ka rumors lani ka news ka spread long ba yo kamde de ka communal namar ngaru de khasi kani kadai tang misunderstanding between hostler haprangki hostler te pistho hi long ki khna tang tang kidang kham khru kasnam tang tang kala ba long ba kim long kim la re ban resolve da ka kran kala shu ka jan ka jing khloi te henrengi na kaleng union ngi wan ban kundu mentai wisi kalong ba nadu nangni khmat kanam ja shu kum kini kidai ban penbiang ki security lane ba kat kai ka kam ka ba kidai ban le na kaleng university ban penbiang ya bakanam dan shu kani ka jingja hapoki hostel naka ai naget na security ru kila dap ai mo ya ga jingtar ya kata kot kin ai na nani na pot ne huru yang jing syak lor presiden de discuss mung ke nomor pi ke jing kendu ka jong ni but vice chancellor menta ka di bai pengi kwa ka security ke khna kat yung vice president syak ta kambut yu khna rung syak wi ke kadang ni wan menta ni push vice chancellor baka disciplinary committee kan shim action halor ga jingja baka num ja shu ni shikmat bat kiti khna bidang kiti vice chancellor baka disciplinary committee ke di benchim immediate action kata ka di jing push ke jing yo vice chancellor what you dean of students welfare kim dan ke jing ran ki kenjat thap ki sho alang yu te ka ni ka jingle kum ka ni ka jingja mani thu ipi ka pensier mensim ki ini ki ikhna ki ba dona hostel kani ka issue kumba ini bakin stu ki pagba bakamde ka communal issue kari ki issue hapreng gajing bamestu parakhnai te perkat what brio jong la dir nang niu dang sasho te unde tang niru ki dang don ki wiki wer ki ba sasho menen te halor ka jing shom meeting but vc ngila ya rai ba kandi mandon ka disciplinary action ka bakham shushu te namar ba bunsin kat baja kini ki jam ki beri menabar ki wan mata ki beri menabar kinle dakabor kim salia kin wonra ki taru kim salia ki shong sir pat ki kena bapo ken tagrang ngindum ailat kani ka jingja ka man kun hangni minta te kani bangi push ka administration bakan sim daka disciplinary action persya ini ki beri ki bakot ini ki kena bapo ki bakot ini beri berapa security kidon tang khendian ngot ki security ka khendian ngot ki security kidon ato ne pi om ba ka don kita ka jing kata em namar ngaru ngam yo smo bhai kata tongang shule chito taman pen thanda kata ko weng nong ipi ngam tebre kasdang na tamba kajing yo smo jonga na ki khna hostel
nagi bahasa hostel lah to hostel te kiong ba kade ka misunderstanding jang we khna baru perfect katai ko wai pen ma ki bawan menen omde de tang khna ni hu ya katangan repeat kidon ki khna long ki bawan na baru ngimteb re ki beden ai ki rung sepa te nga ko vice president nga yele ban pensanga ya ki bakin rung lane bakin rung sepa hostel te dena kata kata ngan try do ki dom ni yo nomor kade lai bun ngot am la ya kulmar te tang tang kador tang tang mla re ban te de long yo ai te long kadang ka kata te long ba yo ki dom yang aru dia banga sange ni kumno ni kumtai ru Tingi kadang kacing penpat kong kumbang yo report ka kakot na thina po security house na thina gate tu kelas atar te obviously gendai be ki kila bande ki khna banabar ngasuang kata ngamlong exact re ma namar ngamtep blood ya kai baro ya kai kabaja ya kai ai hendrai kajing yo so jonga kalong ta namar kitar kadang kajing tar ya kai denam ma kajing tar ya ka entry bagi sim entry ate thok number plate ai ta kata namar ba kumbang nong ai pi om dai tang khna hostel hendrai kidon khendiat kato kan ngut ki briu ki ba wear ki ba phong helmet ru kidon ba dang masuk kidon menen isi te kalong bang isong ba yaga disciplinary action lang bakan pejha lor kini ki jingja ba ada ka report jong ki ga sem ya kinu kinu khna ki ba le igane ka kam man te kat kum ka rule kin ya follow na ka university ni tang na kata tang ya kata na nor ki pejba ru nor ki khna ni huru kalong ba kani ga jaka kade ga jaka pule kani ga de ga ying mani ga ba ar ka ying ka sam jong ga ba ar kani ga de jaka pule iwan hane ban wat jing nang jing start iwan hane ban wat jing nang jing start mder bang iwan hane bangin peni mono baklan bor mono batlat bor kumba hakper la dadon sibun chai ki senteu hakper ka itnat te ka university ki bun ki khna ki bawan na ki we ru na ki we ki jalla wat para khasiru kidan bawan na west kidan bawan na jowai ki bofer te haprang ki khna kum kini am lada don ke jing bom isto jumut wan keren mar persya ya penbaik kan no hikai udan wardan udan kiskorti gidan mangirung idan kane de ban solve te kam de ka jaka ba ong in shu sho shudat kane kam de re ka jaka kasurok chongki riukai kane ka de jaka chongki khna pule chongka central university omba baro ki khna ki balai naka college ki banyo kalat ban pule ha central university omba baro ya kata PCR office thoba hendrai lada ha ka central university kanja si jakumne kalong ka basausi baga jela jong ila kadan tanggawe central university ka state university ru kamdan te shaing lai lada ka hiar kane namar kum gini gi news kumbang la ekran lada kimi si kimi hakot khubor automatic ka ranking jong university ka hiar lada ka hiar ka ranking jong university manu bodo nang mangi ki bodo nang mangi ki trai muluk ngindo nang ya kata lada ngimyo ban pulih ne shaing lai ombo baro kila ban lai Delhi ombo baro kila ban lai Bangalore hendrai ba ki babun ki kwa ban wan hane hapa nehu te ka jingkar pa chunga kalong ba ngimbong re ki briu ban abar ma kata kentin hendrai ki riu kai ki ban abar chong ki bamdai ki khna pule hane ki riu kai bar kitu ki khna ki ba hane ru lada ki yele kum kitu kidai ki riu kai ma tangba kum ga jingkar jongi kumal ne kumba mene kalau ba kabun ke jingwan banabar namar kumbang laong ba kala jingtar ya kot keladan hindrangi kerpat ka ngi ba basobha kane ga de ga caka pule ka ying mane ka baar ka jongi khna ka ying ka baar ka jongi khna kina kai kimi kpa ka baar jongi ngi de sipara lo dhane sipara kasnam jongi bara kalong ga basaw tengi de ban ya em sipara ngi de ban sutanat kai tangat tai kuble semua Thank you.